baro ki jing tumu jongi how jisu hakane ki yukirish bakuit togin songu yabu naga benda ka jingai ka jingker ku baro kabadang trekam hapo jongi pangedang trang naga benda ka jing roy jangan ka jingai hapo jongi inan duairu naga benda ka retreat Pentecost retreat ka ban stang na dus ni thodi adus ni bale hapadeng ne ngadon ga jimpet meet bat kum juru ya ka Pentecost convention hagas ni utrai baro kawe iduai na benda baro ki beri kiwana kerleng bandu pen klang ding ya ka bor jeng men siam ba kuwait haga jinge jengki haga jinge men siam jengki iduai ru na benda ki bapangi bashitam baro ha kerteng upa baru kon baru men siam ba kuwait ka jinga jeng utrai jeng yu Jesus Christ bat ka jinge jeng ublai lem bat ka jinge sulak jeng men siam ba kuwait kindon rengka bat pi baro tengin kerpadi o Jesu ben map ingi ben peni hangi ke jing talat ke jing dona joni ai bo men siam ba kuin o pen shai ke jing mujim barka joni pangin dup la ban jan pada Jesu pangin dup id ya Jesu pangin dup dewai rangkat pada Jesu ha ka ne ka klik map ha ka balai lui na ki pop baro Jesu bayit map yengi ngilang genom pop nga pala au blay badan born baro ade happy ko men ko para mangarele pop shibun da ki jim parkan da ki tin da ki kam da ki jingle kle da ka jingle pala chunga da ka jingle pala chunga da ka jingle pala bakrao chunga namar kata na karpadi ka maria bakui kabayaisa ka tisoti ya ki angel bat kiri khui bat ye pi ko himmen ko para benduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sune yangi badandala map igi pop jangi uni alam yangi shaga jingi bam jekut amen try can right ublay isne yangi try can right ublay to nginia duwai ngin nagabin ngin duwai nagabin da baro kibawan nagabin da ka Pentecost retreat nadus ngi thodi bakin yo ban pen dimai ya ka jingim men siam jangki bakin yo ban pen klang ding dau men siam bakoi da ka jingim jangki lemba ka jimpe ni lemba ka convention Pentecost hagas ngi utrai bakin jan bad Jesu bakin idia Jesu idu airu na kapin dagi jing tumu shime changi ba ka bor Jesu nam pau hangi bara to ai ngi karpat ko blay badon bor baro bad ba Jesu ne ba umen siam bakuit uba wan hajan un panjana yangi kum ga temple janga buram jangu da ka ba usngoba bansa hapo jangi da utrai jangi Jesu Christ ku unjame uba imbad sensha rengkat bad me haga jingelong kawe jungamen siem bakoi ublay junom la junom amen kajing pule na ki kam jong ki apostol hagito kisni Paulus ula phak tin na Miletus sha Ephesus badula khot sha u yakiten men ki san kabalang
บัดหาบากิละวันชาอูละอองฮักกีพี่ฮีพิเตบกุมโนงาลาอิมหับเดงจงพีบารอชิกตานาดูกัสงีกบานิงกองบางาลาปอยฮาไอชาดากบาชากรียาวตรายดากบาสงวริดนาดูกดนุดบัดki umat badak ki jing tenju ki bawan hap hanga da ki jing yashla jong ki ju ba kumno ngam syam lapep ban yathu hapi yak e kabala ban penmentoy bat ban hikai ya phi ha kaba pau bat ha ki jing bat ha ki ying jong phi da kaba sakhi ha ki ju bat ki krik kumju ya ka jing kala kaba mot chau blei bat ya ka jing ngai hau trai jongi uchi sukres bat menta hakmi ngalej cha Jerusalem balasya kentu hau mensem bakhuj klem da tip ayu banja yanga hangta lait no kata kabau mensem bakhuj ulama ham yanga baha manla kanong ba kajing sya set bendi bat kajing shitom ki ap yanga Henry ngam yeu ya kajing im jonga kum kabadon dor lane kum kaba koridor hanga tang ba gamla ban pendep ya kajing mare thong bat ya ka kam kaba ngalayop diang nau trai jisu ban penbena ya ka gospel jong kajing ai e ublei bat menta hakmi ngate ba mapi baro hapdeng ki ba ngalayat ya lap ya ka hima phin om yo issue ya ka khmat jonga kumta ngaya thu shai happy hakan nehi kasni banga khoj nakasnam jompi baro naba ngamsham lari nakaba penbana happy ya baro kawe kajing thumu jong blei kakten jong utrai Utrai undon renkad bat pim kajimpule na ka gospel bakui katkum u ya anis u Jesu la kamir shabeneng badula ong kopa kapor kalapoi to pendon buram ya ukun jame ba ukun undo pendon buram yame namar mela ai ha u ya ka bor halor ki bruyu barra
ba undup ai ya ka jingim bam jikut hakito baro kiba mela ai ha u but kane kalong ka jingim bam jikut bakindup itu iame uble beshisha marwe but ya u Jesus Christ uba mela pa nga ngala pendon buram iame haka parte bangala pendep yaka kam bamela ai yanga banle te menda kopa to pendon buram yanga hakama jamme da kata ka buram kaba ngala don bat me shua bayan tao yaka parte ngala pen pao yaka kerteng jamme haki briu kiba mela ai hanga na ka parte kila long ki jonga jamme but mela ai yaki hanga but kila sumar iya ka katin jamme te minda kitip ba kiye baro kiba mela ai hanga ki wan name naba ngala ai haki yaki katin kiba mela ai hanga but kila pidiang yaki but kitip da shisha ba ngala wan name but kila ngait ba mehi melapa yanga nga duwai nagabinda junki ngam duwai nagabinda ka parte Henry nagabinda kito kiba mela ai hanga namar kilong ki jame baro ki jonga kilong ki jame but ki jame pat kilong ki jonga ban la pendon buram ianga haki ban minda ngamdon shu haka parte Henry maki kidon haka parte but nga wan shame ka gospel jong utrai ko himen ko parabid hautrai Jesus Christ ka gospel mendakasni ka hikai yangi shapanga jingduwai jongu Jisu o Jisu o duwai barabor ula duwai haupa wadlada baulong uble ula duwai haupa uble upa jongu ula don ka jingyade badu uble upa but habang isngap nakane ka gospel mendagasni niosno hadu katno Jisu ujan badupa Jisu jan badupa hadu kata bad kata ke jingjan badupa kala pelong iya u ban duwairu nagabindajan Jisu jan badupa ujan badngi iwei pa iwer te Jisu ulong kabor kaba pinyakandu yangi badupa kalam u Jisu ngimla ban yomadupa ngimla ban jan badupa bad kumno u Jisu la duwai u Jisu haka jing duwai jangu ula pindon burom ya upa ula mane ya upa bad ham manlagi jing duwai jangiru ngide ban pindon burom ya upa ngide ban mane ya upa hakanega jukaba menda dona ba ki buryu ki pindon burom ya upa ki pindon burom ya ujisu ki mane ya ujisu bona pedeng jongi ngi duwai nagabenda ki jingdon kam baper ban ngi klet ban mane ya uble lese habangi wan duwai ngi ong ngadon kam kane katai ban ngi klet hi ban mane ya uble ngimju kindi burom ya uble ngimju pindon burom ya uble nagata ka daw kalong ka ba kongzan ya ke jingduwai ya ro ha ke jingduwai jangi bun gi briu kim so tanat banduwai ya ro yan re hangne uji su pat uong kumno ula stang kumno ke jingduwai ula duwai ya ro ya upa ula duwai pindon burom ya upa don ngi chait yusno ki briu kiom o ngam so tanat banduwai ya ro ngako ban shu duwai jar ki duwai jar ayu ki pan ya kane ka tai na uple
Kalem mane ya ubale, don buon gibruyu, giban ya kane katay. Kata ke jingduway jongi kanam seizo, namar bale, ubale udawa ya kaburom nani. Ubale udawa ya ka jingmane jongi. Kabamod, haka manle ki jingduway jongi, praise and worship kalong kabakongsa. But buon gibruyu haka nege juk minda, kis ngongya ya ka jingduway aro. Ngilaban yoy kibriyu kibawan siya retreat center. Kibriyu ngam le sha retreat center namar hando kidon bungi jingduway hallelujah. Takam mun kila sange ban mane ya ubale. Namar kim sautan nahat jingduway aro. Tengilaban yoy bun kibriyu haba u Jesu terway ya kanega lahat ban hikay ang iban duway don bun kibriyu kis ngongya. Nanta ya ka binda ba haga jingduway u Jesu balengi duway. Balengi lay duway. Balengi one mass. Buon gibri ki lay duway. Namar gan ban pendat ya ki jingdon kam shime jongi. Henry hangne u Jesu la duway na benda kaye. Ban yalam yengi siya ka jingim bam jikot. Temindang ide ban kirli balenga lay duway. Balenga lay shayimane. Balenga duway rosary. Balenga puli ya ka Bible. Baaro kini ki jingduway kalong nagabenda ka jingim bam jikot. Ba u Jesu om jingim bam jikut kalonga ba kongsan hamalla ki jingduway. Ngire min kelli alade ha ka jingduway jongi hato ni trang nagabinda ka jingim bam jikut ne ngi duway ban yo jingkoy jingi ashipor jinglai lut kindiat ne ban yo ya kaspa kapeu bonsin kane kalonga jingduway jongi ban yo jingtengan shipor arpor bon gibriu kilay duway. En reu Jesu hikay kumno ni haban duway ban penkere nagabenda ka jingim bam jikut. But nang daw Jesu batay hangi kay ka jingim bam jikut. Ka jingim bam jikut kalong ban pidiang ya upa but ban pidiang ya Jesu. Ban ngait ha upa but ban ngait ha Jesu. Kane kalong ka jingim bam jikut. Kabamot kibriyu kibam pidiang ya upa but kibam pidiang ya Jesu kibam pidiang ya Jesu kim don jingim bam jikut. Hangane ke perte kaba minda don bon gibri ki duway bon jait ki jing duway. Henry kim ju duway how Jesu kim ju duway how uble. Lada kim duway how Jesu but how uble. Lada kim ngait how Jesu but uble. Ngim don jingim bam jikut. Kaba mod haka perte kaba ngi im minda don bon gibri ki duway Henry kim ju duway nagabinda ka jingim bam jikut namar kim ju duway lemba u Jesu. Kim ju duway lemba upa. Kim ju ngait how Jesu don bon gibri saudang jongi kim shimla ngait how Jesu kim shimla pediang ya Jesu Henry kidang duway. Ki duway ano? Ki duway nagabinda ayu? Kim duway nagabinda ka jingim bam jikut. Man lagi jing duway jongi kade banyay lemba u Jesu. Man lagi jing duway jongi kade banlong ha ka kerteng jongu Jesu. Habangi duway ha ka kerteng jongu Jesu. Kata ka jing duway jongi kan poi siya upa but kan salong ka jim pen kare yangi ben yo jingim bam jikut. But ngide ben sonto siya ikadar ya kade ka benda. Nangda u Jesu udang duway bale ula duway ba nginyalang kawe badupa. Hangda kadon ga jingid tapmen siyam. Hamalle ki jing duway ngide ban long kumno ngide ban i tapmen siyam ya upa. Ngide ban wanjan badupa. Nginyalong kawe badupa. Hamalle ki jing duway u Jesu la i tapmen siyam ya upa. Badula jan badupa. Badula pelut daki kanda haga jing duway haupa. Kanungod na pranjongi ni itap mensiem ya upa haga jing duway jongi. Katno hadu katno ngi wanjan badupa. Bunsin habangi wan duway ngi wan mare ban pendap ya gerukam. Lada kat jorong kindia diga jing duway ngi snowtut. Namar ngimju don por bandrung jilliyu hakata ka intimacy baduble. Ngim don kata ka jingkua ban pelud por haka jingduway haka jingpuzon.
Shizin bangi duwai ya Robert pindon buram ya utrai. Shizin bangi lastang ban buya ke jingdumu bale nga shong hakamatu ble. Bale nga shong hakamatu jisu. Nagabenda ke jingim bamjikut. Nangda hakaba puson ya ke jingim bamjikut. Ngirung hakata kapor. Ngin yalang kawe badu ble habening. Kabenta balai jang kata ke jingduwai. Kanang pinrung jiliu yangi hakata ka intimacy bat kabening. Kane kalong ka benda kabalai jong ka jingduwai. Buon napreng jongi ha ka jingduwai jongi ngimju rung ha kata ka jingi tap men siam ya ublay upa badu jisu. Shua ban poi sha kata ka jinglong ngila pet jinga hai na ki yimane naga jakatuwai. Kane kalong kawai pat ka jingma kababu napreng jongi ngiya kendo. Ngimju i tap men siam ya ublay. Ngimju puson jiliu ya ka jingi du blay. Ngimju yomad ya ka jingalong kawe badu ble met bad mensiam ha ka jingduai na mar ngidon bun jai ki jingtud ki kamat jongi ka shat keleng ka jimur jembar kha jongi ka shat keleng bad ngidang berkat bun ki ke baro wat habangi wan duai ka jingduai ka binda jong ka jingduai basau kalong kata ka jingi tap mensiam badu ble bakal pelong yangi kawe habangi yalong kawe badu ble ngin stang ban pelong ya kiwi ru kawe badni hadin bangi mina ka jingduwai jongi ngila ban pidiang ya kawe ngila ban id ya kiwe ngila ban duwai nagabenda kiwe ru haka jingduwai jongi ngide ban duwai nagabenda kawe hangni ujisu labu hakama jongi kalong ka ba kongsan ban duwai yasai nagabenda kiwe Buna pernah jongi ngimju duai yasai nagabenda kewe wat yaladeru omdon por ban duai kumno ngin duai yasai ya kewe ngimju kinmau ya kewe pinban ngidang telut ya ki jingdom jimbetar persya ya kewe bun sinaga jing duai kabam mod kumbau jisu la duai khabau la don ka jingi tap mensiam ulastang banong kopa sumari ya kini kibamela ai hanga Sumar yeki bakin light na ka jingma jong ne ka parte bakin light na ka jing siniu katnongut na pedeng jong ngi duai kumne ha ka jing duai bonsin ngi ut persha yeki we ngi ong ulong kumne kalong kumne ngadon kam kane ka jinge bad ngi ha ka jing duai ngi perkat tang yala de shimet egoistic prayer Ngi duai nagabenda ialade nagabenda ke jingdon kamendre ujisu pat uduai nagabenda kiwe kane kalong ka benda ka ba ujisu hikai ngi aga jingduai ka ba mod kane kalong ke jingduai ka ba seizo kan penlialong ngi kawai ngi don kam ban penbe dia ke jingim jongi ha ke jingya de jongi ba ujisu ha ke jingduai jongi ina kar pa dia ujisu ban manra kane ke jimpan shai ha ke jingim jongi kane ke jing sautu ha ke jingim jongi kanam ba ke jingduai jongi kalong ka ba seizo but man lagi jingduai ini akan do bele bagin sautu ika jingardor jang jingduai jingardor jang jingim mensiam jangi kalong ban poishapa naga benda ka jingim bam jikut jisu bayid karku kardo yangi penslay yangi penkantang yangi bangin dup don ka naga jing sautu bayar kumpa me duai naga benda ka parte naga benda ki apostol jame naga benda ka jingid bat ka jing pindon buram ya ublayupa yarap yangiru ban sau kordor ya kene ke rukam pamela duai ha kajingim jungiru en yaro ya utrai Jesus Christ in apply kajingit kajung ngangit au play upon borba ndao ka beneng bat ndo but how Jesus Christ kun amarwe chung utrai chung ya ubala puna mensim bakui Yau bala kana ka Maria te isuti. Yau bala shlelin popun Dios piratos. La sana arpana yawu. La yap la tep yawu. Ula kia shaki bayam. Hagas ni ka balai la mi pa na gibayam. Ula kiu shabene. Ushang shakamono blay upa badan borbaro. Nang da unwan pad man dishari ki bayim bat ki bayam. Ngangib ho min siyam bakuin. Haka balang ki atolik bakuin. Haka jingya suloki rikuin. Haka jimap ikipo. Haka jimi pat ka do. Daga jingim bam jikut. Amen. Light spot in your
ya duai ko kemen ko para ba ke jingkinia janga ba jampi kan long ka ba pidiang kon hau blei upa ba don bor ba ro to pidiang ko trai ye ke jing karpa jang ki ringe chame rengat bat kini ki jing tarwa kinia ba da kini ki kam riu blei ba don buram ngilla ban poi shaka buram janga beneng dau Chris utrai jangim utrai undon renka bat pim token diu yala ki donut tongina ingu ya utrai u blei jangim dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa ba kuit ko blei badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi o Jesus Christ o bala pau shinna habaro ki sinran jangu hadin ga jimmi pa jangu but lakendiu ya u shabening hakama jangi ba un pelong yangi ki nongyo benda haka jinglong blei jangu na markata habala dap mia daka jingkamen paska ka pertei baro ka we ka reza daka jingero yame ki bor benengru bat ki kinhun angel ki ruai lang ya ka jingruai janga buram jame bat ki ya pen bena kalem sangen ko para daga bas ngautu ya ka jingmur jangu jisu ngin duai paumen siam bakudu pen sleyangi kamdame kadba nang chan bat kasngi buram pentekos bangindup roy ha ka jinge ke jinge shirhem ya jisu bangindup ngautu kaya ka jingim bamjikut banitu ya jisu baritu ya upa ban ngeit haki ben pediang yaki klam maki nim don jingim bamjikut ai ba ka jinge tap men siam ngin long kita ki kun ki ba yetap men siam ya ubleu pa ba Jesu ba men siam ba kurin yarap ingi shaka ne ga jinglong ka ba Jesu ula buha kamacho dashisha melango ba koi kotrai katamei jong ka jing koi barom namar katangi karpadiame to pen koi pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siam jame kum ga jer halo jonki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jongotrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino ya u badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu badaka baingu ya me ula kidia ya u badula ai halage sinran u Tushim batobam na kane pi baro. Namar kane kalonga medjanga yaka bainaiti naga benda jumpi. Haka ju ke rekomenda lalayabam ulashim ya kakuri. Bada kabaingu biang yame ulaya ka halake sinran uong. Toshim bato dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri jangas nam janga.
jong ga jutang batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma ye ki pop to le ya kane ban kan mau iangam kos nam bakardor jango kris to pen kuit yani pen kuit ye ki men siam hadim pen kuit pen koi pen kia ye ki bapang ki bashitamba ya da yani now amen ka jimmaya jongka jinge namar kata ngi ke ba pen menda ya ga jingia ba ga jimmi pa jungu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai nguai dem namar mela new yangi ki ba bit banyang hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame ba ngi ki ba yo binda hakamet ba ga snam ukris ngin ki bela penyatele kawai da umen siem bakoi Token mau kotraya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte bato penjanaya ka haka jingi renkat badulia uppa ba koi jangi wilbet ubishap jangi but baru ki lingdo but ki rinium taken mau lemro ye ki himmen ki para shinrang but kinde kibela yotiya da ka ba kermen ya ga jimmi pa but ya baru kibela kalat no haka jingi sne jamme top pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me barenka bat ka maria tezo tibakoi ka kami jongobne u joso bakodo kurim janga ki apostol bakoi u francis disease bakoi but baro ki rikoi ki bela pensungabha yeme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bamjik but bangini ro but pindon buram yeme da ukun jamme u Jesus Christ Davu lembado badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bon haka jingelong kawe jungumen sim bakui baro ka burom bad ka jingero junom la junom amen ko men ko parato en duwai naga benda bara ka jing dumu jangi duwai karpang naga benda ka retreat pentecost bad baro ki bawan shimenda ka ni retreat Bakin yo ma se shay of Jisu, kin yo ma dia men siam bakuit, kin yo ban pen di ma ya ka jingi men siam jangi, ba men siam bakuden pen klang ding ye ki kumba ki apostol ki la yo ma aga Pentecost ben inkom. Ngi de wai na ka benda ki ba pang ba shitomro, ba na ka benda ka jingoy jingkia, lem ba men siam bakuit, ba bon ki bri kin yo ma ya ka jingai ha ka jingim jangi. Ko pa jangim ba ha bening ka lang ka bakuit ka teng jangi. Kanyan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakendaw kumba habeni to ay ang imin tao chumam jami kasni pada map ingi gren khang jami kumba ngirung map igabeles niyo yangi pada watilam yangi shaga jimban shoy kan rate of light ingi nya ka basiniyo top light ingi ngi karpat ko try na ka jing siniyo bara haga jing spoon jamme to ay jing suk jing sign hagis ngi jangi kanamba da ka jingara ka jingis ne jamme ngilait barabo na ka pop ban nginyo jingera na ka jingjin jar bara kat bangi da ngap kimelendi ya ka jingkarmen bakoi bat ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesus Christ namar ka jume ka long kaiba ka jume ka porbat ka buram chidom ba chidom kotrai Jesus Christ meyu bela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk junga nga ai happy what pay ki pop chingi henry ya ka jingai junga balang jamme But I jing spoon jamme, to I hakaya jingsuk, but ka jingetele kawe kat kunga mon jamme. Mame uba im,
Bada basensha junom ka jing sugutrai kandon bada bor rengkad bat pin dap daga jing Indo Kristo ngin yai ngu markalia. Hakami ukun lambro jongo balai. Hakami bakit na ka pop jonga parte. So kito ki bala korsha ka jing kawai jongo ukun lambrot.
Jesu Isongo yame ba melawan hapo ka doonur kamen siem chungi Karku kardoying ilembaka kamiernin bakuid but kamiernin men siem kamangilayo pediang menda Lembaka jinglong blay jame Jesu Jingdon blay jame Jesu hapo jangi Karku kardoying ben slayangi Hikayangi ben duwa hikayangi ben mane yame Jesu bunsin ngimnang ben mane Ngimju pendon buram yame kopa Lembaka jingim jangi O Jesu bayi Yalam yang isha kata kecingit tap men siam bat komplei kopa bat gin sayo madia kabor bat kay tiar janggat jingim bam chikat man ka kerlip ma bangilang gikon kiba itu yame kopa kiba yid yame kopa kiba shanya hame kopa haga jingim bangindop laban kedup ya baro bangindop rung jilio haga ne ka jingit tap men siam bat me komplei kopa karko yang iban slay yang ikintang pengandang yang haleluya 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 Jesus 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 haleluya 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 Jesus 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 haleluya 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 Jesus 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 haleluya Jesus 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 to nginia tuwai ngilayo pidiang ye ki jingai janga jimaya bakantang bangi karpad rit kotrai bagita ya ki ba ukun jame wala hukum yangi banle bankin mau yabu kinyarap yangi ban roy haga jingit da ukris utrai jangim utrai undon reng ka batpim blay badan bor baro en karkoyapi uppa baru khon baru men sim bakoit yalay suk ban penbana ka kubar babha jang utrai daga jingim ga jampim